chim jing ruai sang mas Bakhuid no bar lai spa lai pun riu. Hakanege Eucharistic Bakhuid tongin duwai nagabinda Hadasa Grace Kariam Barake Kasni Hajong Bagasni duwai nagabinda Gminsiam Baraklas starting Rongrin Lucia Rongrin Rangma Rongrin Thomas Mauli IT Mary Rongrin Dristing Rongrin duwai nagabinda John Peter Rongrin Bad Edith Trodis Marto duwai nagabinda Cromwell El Maulong nagabinda kajingayo Trai nagabinda Perkatlang Sangriang Pinsutlang Sangriang Pinskemlang Sangriang duwai ro nagabinda Rosemary bad ya Anis bad barasangut kikul nagabinda kajingoy chingkia Shaduanu traingin kiuring kadbadu Shaduanu traingin kiuring kadbadu Dajingnya Bakhuid baduling doutrai iaingu Shaduanu traingin kiuring Kohimen ko para tongin samu yaw jisu nagabinda ka nega step nagabinda ka jinga jingor ku barho banginang wanra ha u kijing dumu shime chumi kamda me jing dumu jong ka nega jimben kre nagabinda ka Christmas kumjuru ka jimben kre jongi ha wanang ban pengam jilli ka tin uble ha kerteng upa barukon Badumen siyem Bakhuid. Amen. Kajinga jongo Trai jongi Jesu Christ. Bad kajingir jongo blay. Lem bad kajinga sulak jongo men siyem Bakhuid. Kindon renka bat pi barok. Tongin sangesh por ban kuslai halaga donur kamen siyem jongi. Halor ki pop barok ki bangile. Kasur jonga jimpule mindakas ni kalong. Ban kala kabamud. Ban pai sha u Jisu ban pidiang ya u hakadonur kamen siem habangi pidiang sha ya u Jisu haka jingim jongi nginim la satya ban ya sulok bat ki pop bat ban im haka pop bat ka jing suniyo namar ka pop badu Jisu kanum la ban ya rengkat u Jisu utrang ngi vai pai vai bangin long gi Bakhuid tongin Kot kerpat ia ka bor Jisu halo jongi. Pangin dupla ban yale ia ka tema persha ia ki jing tolot jongi. Ia ki tema persha ia ki pop baro kaba ngishait ngop ia ki posh ia ki por aga jingim jongi. Tongina kerpat ia Jisu ban yale ia ka tema persha ia ka tin ka telich ki basiniu ka bangi kren. Ki jimur jimbarkat ki basiniu. Ki jimur dur ki basiniu. Ke jingle ki basuniu bangin stang ya kane ka tema badu Jisu kramba ke jimben kre jongi kalong ka baseiso Jisu be it pen kalain yangi patkar kut yangi katba ngitrang Banyalong kaway bat me ha kabayale katuma persya kinching tolon ki pop ki jimlin basunyo jangi nga pala au blay badan bor baro badhapi ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle pala changa da ki jingle pala changa da ki jingle pala bakra be changa namar kata
Bakhuid, Bakhuid, Yaki angen bakirikoi, Badiapi ko himen ko para, Benduwai nagabinda janga, How trai ublay jangi. Ublay badon bor baraw nis sunayangi, Padandala map iki pop jangi, Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Trai kenrat ko blaze neyagi. Trai kenrat ko blaze neyagi. Cristo mapo, Cristo rap kono. Benim jongi, benim yangi. Trai kenrat ko blaze neyangi. Trai kenrat ko blaze neyangi. Cristo mapo, Cristo rap kono. Benim jongi, benim yangi. To nginia duwai. Duwai nagabinda ka jing rio balay. Nagabinda ka jing idu balay. Nagabinda ka jing kuit haka. To nu jungi akamen siem jungi. Haka met kapar jungi. Duwai ru nagabinda ki bapang ki bashitam. Ki bashimentalang haka negamas Bakhuid na jingay pat na jan. Ki batiapang. Ki batiaha ki hospital. Duwairu nagabinda ka jingkala kabamot jangi nompop. Haki inga sem ki jangi. Koblay me uba paid uba kami iya ki pai jame. Kadba kidang ap kami da ka jingyay ne iya ka sngi kraw janga jingka iya utray. To ay ngi karpat iya me bangin kalain ban poi shaki jinka men jang kat kanega jimpenim bakraw. Bangin rakhe yaki barabor da ka niam ka rukam bashongkon ba da ka jingrisa kamen da utray jang yu Jesu Kristukun jame uba im bat sensha rengkat bad me ha ka jingalong kaway jang men sim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing puli na kakitab u Sefania nung ito lupa. Turuay jam ko kun kentay kasiyan, tu perta ko Israel. Turisa bato syat kemen nado kado nun, ko kun kentay ka Jerusalem. Utray ulaweng no ye kiray persya ye pi. Ulabe krat ikinong syun jong pi. Ukusem ka Israel, utray udon hapadeng jong pi. Pin ting syu ya kajing jenjar. Ha kata kasni en seong ya ka Jerusalem wat syapting ko Sion wat sya bakikti jong pi kin luat utrai ublay jong pi udon hapadeng jong pi ukla ka wat uba ai jing jom un risa halor jong pi da ka jing kemen bat un pen thmai pi ha ka jing e jong u un le kemen halor jong pi da ka baruai jam lakum ha ka sngi jing khawai niam kakten jong utrai. Nambar Dreus pa laipo. Dreus pa laipo. Ngai nguya mekendran, mamelakin pamyangan. Long unong pelayu bangasyan yaske.
long penim lu trai u long ka bojongi ngai ngu ya me kendra ba me la ken pam yang na ka jing men pin wan tong na pung ka jing penim ai ngu yu trai ken hoi ri sa ker teng jongu ap teng ki jat ben riu ben benaya ki jing le u trai yai ben ken mau jing krau buram ker teng jongu ngai ngu ya me ken ra ba me la ken pam yang turwai la jing ya ro yu trai na mar ki kampela tu yai pen bena keleng shadu bakut pertei penjam kasur batu kendoi bakunong basiyon bakrawa balong bakudu Israel ngai ngu ya me kendra ba me la ken pam yang Kajing puli nakashti u Paulus Bakhuid syaki Kristan ha Filipi. Ku para tu syat kemen ha Trai barabor. Ngaong biang tu syat kemen. Ai baki beriu barok kinyo i ya kajing pha men sim jong pi. U Trai u lahajan. Wat ku selai syapang ka e. Henrei ha ki e barok da kajing duai bat kajing kerpat lem bat kajing aingu to pen pawi kajing kam jong pi ha ublei. Bat kajing suk jong ublei, kabapalat ya kajing syempang barok. Kanri ya kidok nut, bat kajing perkat jong pi, ha ukris Jisu. Kaktien jong Trai. Haleluya, haleluya, haleluya. Umen sim jong u trai u dan haingam. Ula painga banyala biaka gospel lagi batu. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengka batpim. Kajimpule nagakas pelbakuit kat kumulukas. Abram ame trai. Kipaid ba kilakili yau ya anis ki ong tongin le ayu ula jabab yaki jar o badon ar tilli ki sopti to un aino kawe ha uta ubam don but jar o badon jimbam to un a ya ailem la dondru ki nonglum kajana kibala yawan banyo baptisma bat ki kli yawu ko nongi kai ngi ngin le ayu ula jabab yaki warlum palat banya kabalabo yapi banlum ladondro ke shipai ke bakli yawu mangi pat ngin le kumno ula ong haki warla jubor yano wat mudoi lam ler bat to horn halaka tulop na marba ki paidba ki don haka jinkami linti bat baro ki yakli halaki donur syapang uya anis yode mau upinban ukris yu yanis ulayatu haki baro nga pin baptis yapi daka Henry
uba kam kerau banyanga undang wan. Uba wat yakit sai juti jongu ngamlong uba bit ban loy. Uta un pen baptis yapi da umen siem Bakhuid bat da kading. Ubat yaka jimpe halakakti. Ban pen koid yaka kintem. Nangda banlum ya ukew halakatiar. Henry untang ya uskom hakading bamju lip. Kumda da kiwe ki jinkentu. Ulayalap ya ka kubor baba hakibriyu. Ka gospel John Trai Katingera ia me Christus. ko himen ko para bayit hau Trai Jesus Christ. Kadba ngilarung hakas ngiu Trai balay John ka Advent. Kum ka jimpen kare jongi ban pendemai ya ka jingade jongi badu Jesu. Haka bakin ma ya ka bor jonga jimpenim haka jingim ka jongi. But haki ni ka jimpule baro ngiyas ngo kasur kalong ban kala kabamod. Pen kala ya ka rukam im jongi. Panladang ipuson janai kini ke jimpule kamtame na ka gospel ngiyos ngo uya anis baptis ula kendu ya kibriyo ban kala kabamod ula perta na ka rikenja Harud wa Jordan bat kibriyo kila tur shavu kila pediang iya ka jing baptisma jongka jingkalla kabamod. But bon ki bru kila wan shavu. Hangning yos no naka gospel kidon lai jait ki bru kila wan shavu yanis baptist. Kidon ki paidba kila wan shavu. Kidon ki nongkrong kajana kila wan shavu. Don ki shipai kila wan shavu. Donro ki bahain hakini ki paidba kila wan shavu. But kila pediang ya ka baptisma jonga jinkala kabamod. Henry Yanis baptis wong ngala banai tanga baptisma jonga jinkala kabamod. Henry uta uba wan hadin jonga unai ya ka baptisma jongumin siem Bakhuid. Unai ya ka baptisma dauding ding jongumin siem Bakhuid. Ngi baro ngi layo pediang ka baptisma jongumen siem Bakhuid. Ngi baro ngi don hapo jongi ka ding kabame. Kani ka ding kabame hapo jongi ka yarap yangi ban kentai tia ka pop. Ka ding kabame hapo jongi ka deben yarap yangi ban kala kabamod. Ban sautu ya ka pop. Ban sautu ya ka jing tolot. Ban sautu ya ka jing dona. Nangda ban pentimai eka jingim changi. Lada kane ka ding kabadon hapo jongi kabangi leyo pediang lemba ka jing shashitom jongu Jesu, lemba ka jing yap jongu Jesu, lemba ka jing mipa jongu Jesu, nginumla satya balogi Kristan ki Bakhuid. Nagataga daw uyanis baptis ula ong ka jing kala kabamod ngideban ino yakarukam imjongi. Ngideban pendem mahai ka jing imjongi. Ladangi rai banim hakaju kadur kumba ngi immangi haka pop bangi rake yaka Christmas kata ka Christmas kamdon jimuchu. Ladangi eat palad yaka pop bangi penkre naga benda ka Christmas kalam ino yaka pop kata ka jing rake Christmas kalam se iso haka jing imjongi.
Ladangis ngau to ya lade. Ngilong ki briu ki ba le bon ki kam siniyo. But ladangis ngau turu kaju kapor. Ngidon bon ki jimlin basiniyo ha ka jingim jongi. But rengat bat kini ki jimlin basiniyo. Ngipen kere na ka benda ka Christmas. But ngim tre eyero. Ngim tre kano ka kam. Ben kiar na ka pop. Ne ba pen pindu na ka ki jimlin basiniyo. But ngi ong ka Christmas kalawan. Kata ka Christmas kala sa jingay na ka jingim jongi. Namar ka jingka u Chris kade ben pentimay ka jingim jongi. Ka jingka u Chris kade ben yarap yangi ben vengno ya ka jinglong jonga pop bat ka jinglong jonga jingdum na ka jingim jongi. Badu yanis baptis ula ongkom no ya kibriyu haba kilawan shabu kala ka bamod. Ina ka jinglong jonga pop. Ngalabanay tang kaneka baptisma jonga jingkala kabamod. En repidon kam shushu ya kabor. Ka jingkala kabamod kalong ka jingsta. Ka jingkala kabamod kalong ka jingpentemay balong kikun jongo balay. Ban pentray kam ya umensim Bakhuid. Lada ngim tre ban kala kabamod umensim Bakhuid tre ban pinseiso hapojongi daki sapki pongjo. Habangi shimendaritri. Habangi alum lang ban duwai. Ngide ban don hapojongi. Kajingkwa ban ino ya kajinglong jonga pop. Namar ujisu tre ban syong hakajaka patingit. Ladaka dono jongi kadap daka jing tingit. Ladang ilong ibriu ke bakam India ka pop. Ka jingit kum kata kaya lampin ban yangi siya ka borjong bamen. Kata ka jingit ya ka pop. Kata ka jingit ya ka jimlin basuniyo. Ka pinyajan yangi badu bamen. Badu ksuid banya ujisu. Habang ishim ya ka jingaray. Ban ino ya ka jinglong jang ka pop. Ngistang ban jan badu jisu. Ngistam ben yalong paralog ba Jisu. Namar ka jinglong changka beneng kalong kabakhuid. Panyus ngo kinongkorong kajana kilawan. Jisuong ino yakapo. Kinongkorong kajana ngitip kilong kibatre lese ban pinbiang yaking kasem. Koin kilatre hapoka jingsen shar jong ki rom. Kilong ginong tre. Ngilaban nong kumba ngisauto minta kilong nong tre sarkar. Mano basiyo ye kinong tre sarkar bunsin. Omde bunsin barabor deki pain ba. Mano bay tulop ye kinong tre sarkar kidegi pain ba. Man gopor ngitir jingdir ka sarkar kalum ya ka tax na ka plajongi. Dahil lamba kum kini ki jinglong tax kinong tre sarkar kiyo tulap. Henry, kaya ka bang iyo ibunsin? Kinong tre sarkar kilebain ekipain ba? Kinong tre sarkar kimju le hok ekipain ba? Shumudur. Piyo kaway ka grand naka office jong kano ka trat jong ka sarkar. Larapi leish lum kita ki grand ladade ban na ing, ladade ban pinba kano ka jaka, kinong tre sarkar ki panayo na pi, syuaban soy kin ong pi ay binda iyanga. Kinong tre sarkar ki bayo iya katulop na ki jing tre shitam jong ki paid ba, kabalalum na ki pisa jong ki paid ba, haba ki paid ba ki baduk ki leish ka office ban pan iya ka grand kin om ay baisha yangi. Baisha ka bamut omde santinga. Shipo percentage, kat san percentage, arpo percentage, na kata ka jingyo. Haba uyanis baptis ula om, kinong karang ka jana, kala ka bamut. Wat numlum, tam na mano-mano. Ay ka benda, kabadey jong gipait ba. Nakita ki benda jong gipait ba? Nakita ki benda jong gibadug?
pimdeban shim wat shipiaru daki. Kaneka deka jimut jonga jingala kabamut. Kame halaya kalonga jilla jongi kristan. Kitip ia ka kubur baba. Kitip ia ka gospel. Henry buon gibriu kim ju im ka gospel haka jingim chonki. Buon gibriu kiba ong hana kilong kristan. Kisgo sarong balong kristan. Henry ki kam chonki kam yadeshu bat ka jingkot jongu kris. Ngitip ladangi peit ya ka statistics ya ka jingken jingdia syapang buon ke baro kame halaya kalang kampo kabaya debat ka bamsap jimbam sap kam shirke hapadeng ki kristan kabamod kawe ke liang ngilang kristan kawe pat ke liang ngilang nompop shirke ka jinglong balong kristan pat ka jingim balong kristan ujisu kot uverengi ngideben kalaka pamod ngideben bam sapshu ngilaban yoyi bon ginong tre sarkar bon ginong tre sarkar kimju tre hok haba kaktino bele ka ang takalaka pamod kideben tre hok kideben sange ke jingim bajaitu jongki Kimdeben lebein ikipaid ba, Henry kideben kersan ikipaid ba, kideben yarap ikipaid ba, kasarkar katung yakinong tre, bakilong gindong yarap ikipaid ba, kajingroy jong kajingim jong kipaid ba. Henry minda larangi paid nilaban yoyi, buon kibriyo kitrang banyo kikam sarkar, ne kano ka kam ban bamsap, ban lebein ikipaid ba. Kabamod mano ba sensyar ya kadonur jongi kabor soitan bor baman bor ukris lamlen ladangi ong kawe ke liang ngilong kristan nanda kawe pat ke liang ni ailad ya ukris lamler ban sensyar yangi kabakadu kadwai habakut ke jingim jongi nginum yo ya kabaino buon gibriu ki pengsan iala de menda. Ngadon ka pisa, ngadon ka tulop, ngadon ka bor sensyar, timmano ban ialay parsyayang. Lese ki paid ba ki baduk, ki paid ba ki batolon, kimla ban ialay parsya ya ki baklain bor. Henry, what ya ki baklain bor ki deven perkat, baudon uta uwepat, ubadon ka bor, bansen syar yaki baklain bor jangka pertai kata kalongga jimbe syar kadu naga taka daw ko himen ko para habaki briwan kili yaw yanis yabanle ulaon sange pilaban penjanai ya kekerdan kabapibat ladaw pilong nonglung hajana lum tang ya kabade ban lum ladaw pilong sipai syakri ki paid ba wadnum lebeni ki paid ba Ladapidon keno ke kerdan. Nang yai tre. Henry penjanai ya kata ke kerdan jombi. Penjanai ya ke kerdan jombi. Wadnam pendengit ya ke kerdan jombi. Kane kalong ka jingi kai kaba Yanis Baptist ula pinsawa syakipaid ba. Mangipat haka jakaban penjanai ngipat ngipendengit. Habangi pendengit ya kino kikardan ngipingsan ngiong kiveru kilekumne mano balaban imha kene ka parte kalambam sa mano balaban treha kene ka parte kalam yobaino mano balaban lomba janai hadu kata ka parte baro kibru kilong kibaduna ken ngidon pun jait ki jing pengsan. Ngi kalain ban pengsan. Mano ba kalain ban pengsan? Ki beriu, ki bam tre ban kala kapamod. Ki beriu, ki bam tre ban ino ya kapop. Ki beriu, ki ba it
ya ka jing snaba jong ka perte. Ko himmen ko para minda kaski ka ketino bele ka challenge yangi. Ka ketino bele ka challenge yangi ki Kristan. Ha mehalaya ha ka rika si hills. Pi baro ke bas ngap yanga ka ketino bele ka challenge pi ka yakop bat pi. Hato ka rukam jumpi ka yade dur badu Kris. Kibruyo kilas ngap ia Yanis Baptist. Kibruyo kibala yo ia Yanis Baptist. Kilas tamban hili. Hato une ulong u Kris. Hato une uburi bakran syapanga himau bale. Une uburi bakran syapanga jingkala kabamot. Ulamo balong Kris. Kila yo hau Yanis Baptist ya ka jinglong jongu Kris. Hato kiburiu ki peit yangi kibayo yangi kiyo neyam hangiru ya ka jinglong jongu Kris. Kat nongut hayinga sem jampi. Kat nongut ha ka imlang salang jongi kila ong hato unemo ulongu Kris. Hato kanemo kalongu Kris. Kat nongut ha ka jingim jampi hado minta kila ong yapi. Uni uburiu kane ka buriu kaya serimu Kris. Kat nongut ke paralog jampi kila ong yapi. Kane ka kina uni ukina ya serimu Kris. Ne kiong kumno yapi. Pi ya serim badno. Ha ka jinglong jampi. Haka jinggaran jompi, haka jingim jompi, hado minta pia serim badno. Lesai berdun pun ki beriu batrang bania serim bad ki riu krau jong gane ka partai. Lesai don pun ki beriu ki trai shitam bania serim bad ki riu paunam jong gane ka partai. Don pun ki kena ki bat trai shitam bania serim but ki actress, nong ruai, ki nong tep, ki nong yalakai. Kat nongot, hado minta, haka jingim jombi, kila ang, une ubrio, kaneka brio, kaya serim badu Kris. Lada, hado minta, omdon mano, ba ong yapi, pia serim badu Kris. Kadao kalong. Pimbat ukris haka jingim jampi. Pilong Kristanendre pim ya serim ukris. Ngilong Kristanendre ngim ya serim ukris. Kabamut kadon gajimma haka majongi. Kadon gajimma kabashirke haka majongi. Ladang ngim ya serim ukris. Ujisu unum itushu yangi kabakot ka jingim jongi. Nara ujisu umitushu yangi habakot ka jingim jongi nginum yorumshu habaning. Ko himman ko para ka gospel mendakaski ka challenge yangi iway pa iway. Yaki baduk, yaki baruspa, yaki batray haki office, yaki bakbat kano ka kerdan. Haka jingim jombi. Ujisu challenge yapi. Kaktino balay ka yakop bat pi minta kasni. Hato pia serim badu Kris ne pia serim bat ki kamba men kabaki beriu ki le hakane ka pertai. Kane ka dega por bangin kala. Bangin pendemai. Bangin penimbiang ya ka jingim jangi. Induai naga pinta kane ka jingai hakane ki Eucharistic Bakhuid. Bangin dupio ya ka men siam pania serim badu Kris hamalla ka kalip mar. Jisu beid karku kardo yangi penslay yangi kado minta haka jingim jangi ngi im haka jimbi jong kane ka pertai haka babut teneng ya ke baro bakring yangi na kane ka pertai ya rap yangi ko Jisu ban trai shitam ban penne ya ka dur jame hapo jangi ban kala ka bamut naka jinglong jang pop bangin dop la ban im ya ka jingim ka ba hok ka ba kuit bangin le hok ya kiwe bangin le isne ya kiwe kanamba
ngindup la ban yasrim bat me haka jingim jangi. En yaro ya utrai Jesus Christ. Sim lai spa Bakhuid. Hakan eka sngiu trai balai janga advent. Ngiai ti hau Jisu. Ya ki jingang nod babon jangi. Pa undup isne yangi. Pa undup karku yangi. Paka jimpen kre jangi rangkat bat kabalang. Kalang kabasa iso. Na kabentau pa Bakhuid ubi shop jangi kilingdo bat ki katikis bakin omdo jing kermen lano ruem ha ka jing Trai jongki da ka ba tiap ba utrai undon kilat bat kilenti ban pen im yak ka ken hon lang brod jongki to wan hiar ko Trai Jisu na kabenta karempe Kristan jungi bakin yo ya ka jingi kai shilenter batang ka jing ya et mar kelyang kabala ban pen em yangi to wan hiar ko Trai Jisu na kabenta iwe pe iwe nangi mangindup sngaw tho ya ka jing koridor jong ka jing duai bat ngin pendon kam ya ka ha ka jing don kam baro to wan hiar ko Trai Jisu na kabenta ki Kristan baro bakindup sngaw tho kat no kalong kaspa ba bandon ya utrai pedeng jungi barabor bat ha ki do no jungi to wan hiar ko Trai Jisu na kabenta ki briu baro bakindup sngaw tho ba ha ka pop don jing suk dalele ruem batang ha ublei ka do no jungi kala ban shem jing suk pat ka jing ja thai to wan hiar ko Trai Jisu Ablay ko pa paspun bat bayi sune snap ya ki jing tuwai bat ki jing karpat jung upai jame karku kardo ya ki jing ang no jangi pangindup la ban yasrim badu kun jame man ki kam ki jam man ka jing long man ka jing im jangi kabang im nang ne shakamat ipan ya kane da u Chris o Trai jangim Amen. Lai spa nrkusau.
Lai spa repusa. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi. Kalong ka ba priang hun ha ublay upa badon bor barro. Trai bring kijane ti jompi nakakata ka jingaro rom perteng jum ke jimuto yang ni ke balang ku jum baro ka we. To ai ko trai ni karpat ba ya ka jinkinia ngo blay jongi en terwa hame kalam sange ba en pendep ya kata ka balastang ha ka jimaya ba kentang pad ba en pentre hangi da ka bor ba krau ya ka jimpenim jame da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat piem. To kentiu ya la ki donod. To inaimu ya utrai ublay jangim. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade. Kadai ti jangi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka. Banaingu yame kokenrat kopa bakhuid. Koblay badan bor bat bam chikut. Lemba utrai jangi u Jesus Christ. Uba haka jingwan baning gong jangu. Ula shim yaga jinglom brio ba po jangi. Badula pendar yaga saindur. Kaba melamang na adu menshua. Badula pli naga benta jangi. Yaga lindi shaka jimpenim bam chikut. Kanamba haka jingwan ba ar jangu. Haka bor pat kaburom. Kaba kaddu katwa ila penpau yaga kam jame. Ngi ke baminda, ngi ap keme lindi, ya kata ka sngi, ngi la ban pediang, ya kata ka ba ngi nut ban kermen, ka jimpenim balakular jame. Pada mar kata, rengkat bat ki angel, bat ki archangel, ki kes bat ki hima, pat baro ki pait berlin, pat ki bor janga baneng, ngi ruai ya ka jing ruai ya ro ya me, bat ngi pen bana kalem sangem. Bakhuid, utrai ublay kipat, neng percay sa wada kaburam jommi. Osana, Osana, turway ublay shadron. Osana, ublay julong. En yaro yu bawan agak kerteng utrai berdeng percay sawada kaburan jongme.
para Sngo tu ka ding jungo balai hapo jampi. Ding jungo men siam hapo jampi. Duai na du ka donut. Pen kelang ding sasyasin. Lembaga jing wan hia jungo men siam Bakhuid. Halur kene ka bintah jungo mas Bakhuid. Kapor ka bakentang tam. Habangi terang, habangi duai. Umen siam Bakhuid wan hia halo jungiru. Rengkat bat kene jing tarwa Bakhuid jungi. Bangin yasirim badu Kris. Haka jing long jungi, haka jing im jungi. Bangin long shisha ki kun jungo balai. Bangin num long ki kun ki bat tam ktin, ne kano ka jing long. Ngin im kat kum ka gospel. Ngin yasirim ukris man ka kelit mat. Dashisha melongo Bakhuid ko Trai katemay jong ka jingkoid barrob namar kata ngi karpad yame to pen kuid pen kentang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen sim jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango Trai jangi o Jesus Christ. Hakapor baladino yavu, dala ka mons ngobha, ula pediang ya ka jingsha shitom, ula shim ya opo, bada kabay ngo yame, ula kedia yavu, padula ay halaki senran uong. To shim, batobam, nakane pi baro, namar kane kalong ka medjanga, ya kabanaiti naga benda jampi. Haga ju keru kamendala la yabam, ula shimya ka kuri. Pada kabaingu biang yame ulaya ka halage senran uong. Toshim batadi na kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai badbam jikut. Ya kabayan penmi naga benda jampi. Pa naga benda ki babun. Naga benda ka jimap yakipop. Talaya kane bankan mau iangam. Kosnam bakardor jangu Kris. To pen koid yangi. Pen koid ya ke men siam adim pen koid. Pen koid pen kia ya ke bapang ke bashitam. Ya da ya nginaw bamen na ki kalam. Ka jimmaya jong ka jinget. Katasin bagi bandune upun bagi dinakane kakuri ngipen menaga jingyap jong meko Trai tadadu menwan. Namar kata, ngi ke ba penmenda ya ka jingiap ba ka jimmi pa jangu, ngi tarwa hame ko Trai ya upo janga jingim, ba ya ka kuri janga jim penim. Ngi da aingu aidem, namar melanyu yangi, ki ba bit ben yang hakama jamme ba ban shakri yame, da ka bas ngeverit ngi karpad yame, ba ngi ke ba yo binda hakamet ba tas nam ukris, ngilong ke ba la penyata le kawai da umen siyem Bakhuid. Token mau ko Trai ya kabalang jamme kabala priang hasatala ka parte but to penjanaya ka haka jingi rengat bado Francis upa Bakhuid jangi will bet mar venu bishop jangi but baro kiling do but kiriniam token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yotia da ka bakermen ya ka jimmi pat badia baro ke bela kalatno haga jingi sne jamme topdiang yaki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi ba rongi karpad yame
Barengkat bat kamaria te sati Bakhuid ka kemir jongo bale. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid pat baru ki rikoid ki bela pensngabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit banyo bentalem haka jingim bam jikut. Berbangin ro bat pindon buram ya me da ukun jame u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu. Kalong hameu bleu pa badon bor. Haka jingelong kawe jungamen siem Bakhuid. Barro ke buram bat ke jingero. Junom la junom. Amen. Ko himmen ko para tangin trang nakabinta ka jinglong ukris haka jingim jongi. Padu Jisu uyarap yang iban pinyade badu belayu pa lembaga jing tuai kaba ulahi kai. Inangai tiru ya ki jingang nur babun jangi. Pakam tame ya ka neka jingwan jangi ban pinjil liu ya ka jinge jangi badu kris. Iduai nakabinta ki himmen ki para jangi. Ki bapang ki bashitam hapadeng jangi. Babaro kinyo jinga ena ukris. Kopa jangim ba rabening kalong ka Bakhuid ka kateng jame. Kanwan ka hiba jame kalong ka mon jame hakin do kumba habening. To ay yung iminda ka jimbam jangi kabahala kasni. Patomap ini kerengkan jangi. Kumbangirong imap ikabalis niyo yangi. Paduat ilam yangi siya ka jimpan siyay. Rate of light yangi na kabasin niyo. Top light yangi ngi karpad ko Trai nagi jing siniyo barro. Haka jing sborn jame. To ay jing suk jing sign haki sni jangi. Knamba daga jing yarap ka jing isne jame. Ngi light barabona ka pop. Pat ngi niyo jing eda nagi jing jinjar barro. Kadbangi da ngap kemelendi ya ka jing karmen Bakhuid. Pat ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ. Namara kasume kalakaima, kasume kapor bakawram, chinam la chinam. Ko Trai Jesu Christ. May ubala ong haki apostol jame. Ka jing suk nga i happy. Ka jing suk janga nga ay happy. Wat pe dige pop jangi. Henry ya ka jinge janga balang jame. Pada haka jing spoon jame. To ay haka ya ka jing suk. Bad ka jing yatali kawe kat kum ka mon jame. Mame uba im bada basensya. Junom la junom. Amen. Ka jing suk utray. Kandon barabo rengkat bat pim. Dap da ka jingi do Christ. Tongin ya ingu markalia. Kun lang bro jong ublay, me bakit aki pop ka pertay, tus ngaw senay yangi. Kun lang bro jong ublay, me bakit aki pop ka pertay, tus ngaw senay yangi. Kun lang bro jong ublay, me bakit aki pop ka pertay, to ay jing suk yangi. Hakami ukun lambro janga blay. Hakami ubakit no ka pop janga partay. Sukito ki bala kot shaka jing kawai janga ukun lambrod. Kamet markas nam janga Chris kan rianga shaka jing imbam janga.
Jesu Yes no mu ya me ngi aro ya me ngi mane ya me ba melawan hapo ka do nur kamen siam chagi Jesu kta man la ke benta changa chingim changi menda pen kantang yangi pen kuit yangi weng no nangi ko Jesu ka ching long changa po pen kuit pen kantang ya kamet ka pa changi pen kuit pen kantang ka yin ka sem changi pen kuit pen kantang iki kam ke jam changi baro ai boring ko Jesu bangilong ki kon ki bakoi bangilong ki kon ki baya serim bat me penne ka dur jame hapo jangi aki karan ki kana jangi aki jinge de jangi aki inga sem jangi aki himmen ke para jangi aki imlan salang jangi pen ko yangi ko Jesu bangin num la ginum leshu yaki pop bangin num le benchu yaki way bangin num le bam hop yaki way bangin num le ben yaki badu ko Jesu be idai boring yemenda pen slay yemenda pen gandang yemenda hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 to ngin nia tuai ngi karpat ya ke jingis ne jame ko trai to ai bakane ga jimbam bakin jable kabala pin kuid yangi naki pop jangi kan pin kre yangi naga bintakis ngi kraw ki banwan da ukris utrai jangi amen utrai undon reng ka bat pim nguya ka kli jambi karpadi ka jingkar kunaw Jesu to blay badon bor baro pat ba isune uba ya ka jingwan bening kong jengu kun bala kamarwe jengu pipedias no bha da ka jinge bat ya ka jingwan biang jengu pi ap kmilinti pin palong ya pi ki Bakhuid da ka jim palang janga jingwan u Chris padun pindap karhai ya pi da ka jingkur ku jengu amen kadba pidang mare ya ka tong jangane ka jingim to un pelong ya pi ki baskem ha ka jinge ki bakmen ha ka jingkarmen bat ki baseiso ha ki kam isne amen to ya pi ki ba shat kemen minda da ka jingri bale ha ka jingwan long do jong nong sis pa jongi yan pendap karhai da ki bainong jonga jingim bam chukut haba unwan biang ha ka burom jongu amen bat ka jingkor ko jongu bale badon bor baro uppa barukon padu men siem Bakhuid kan hiar hapi berkan sa berpi junom amen ya lesuk pen pen bana ke kubar babha jengo trai daga jingim ka jompi isongo yaule number iwe number paningko Kaperte baro galak milenti kima oglaslem hilak walaslem bahkan dukamit bahkan mikasni puji sunwan ngindup yo upsia
sim Bakhuid. Bagalong ba menikong cinta berabot nama amen. Guru hitam jong Jisu. Guru mutlem jong Kamaria. Dua nama ta jungi. Hatu tem kupa berkun sim Bakhuid. Enjero yutra Jisu Christ.